Hadien ka jingmih ka jingkynthoh ha ki rynsan social media pyrshah ïa ka kyrtong MP ka NPP, u President ka TMC jong ka Nongthymmai Circle, u Bah Balawan Khriam, u la pynpaw ba kito ki briew kiba kynthoh khlem nongrim sngew kumba ki khlem mih na syngkai jong ka kmie. Haba kren ha ka jingïalang ïalap election na ka bynta ka kyrtong MP jong ka National People Party, Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, u la pynpaw ba u la sngew lehraiñ ka jingkynthoh ha ki social media bad sngew ba ki nongkynthoh kim don jingsngew shuh ha kaba ïadei bad ka ïing ka sem. Ïa kane u Bah Khriam u la pynpaw ha ka jingïalang ban pan jingkyrshan ka NPP na ki paidbah ka shnong Pohkseh kaba hap ha ka Nongthymmai constituency. La ïeng ha kane ka por da ka mynsiem kaba sngewdiaw, ka mynsiem kaba sngewkhia, ka mynsiem kaba don ka jingkitkhlieh, kaba ngan hap ai jubab ïa ki pyrsa ki jong nga, ïa ki pyrsa ksiew ki jong nga, ïa ki khun ki jong nga, ïa ki khun rit ki jong nga, ïa ki khun ksiew ki jong nga. Kaei kaba ngan kren ha kane ka janmiet, kyrpang ïa phi kiba lah ban ïohsngew lyngba i tyndong jingpynsawa. Ka dei kaei kaei kaba nga ïohi, phi phi ïohi, nga pule, phi phi pule, nga ïakynduh, phi phi ïakynduh, nga ïatyngkhuh, phi phi ïatyngkhuh. Pule ha ki kot khubor, ha ki social media ki jong ngi, ka pynlong ïa nga ban kylli ïa kane ka jingkylli. Hato ngi dang dei mo kata ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei? Peit ki comment ïa i Kong Ampareen. Ka comment kaba ki comment, ka jingpynphai nia jong ki la ïeit jaboh. Tang ban peit ruh um i kwah peit shuh. Ngin sa rong aïu ba ngin ong ba ngi dei ka jaitbynriew kaba burom ïa ka kynthei? Ko ki para nongshong shnong jong ka shnong Nongthymmai, ngi dang dei te ka jaitbynriew kaba ki thaw lang bad ki suidñia ki pynkup bor te ïa ki kynthei. Hynrei ki don ki kynhun na kane ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei kiba pyrshang ban pynthame ïa nga bad ïa phi, kiba pyrshang ban mushlia ïa kaei kaba la buh da ki longshuwa ki banshuwa. Haduh ba kim nang shuh ban burom ïa ki kynthei. Mynnin mynstep ngi la ïoh khubor ba i PSO jong i Kong Ampareen i la ïeh noh. Bad U Blei Nongbuh Nongthaw i la khot noh ïa u sha lade bad ïa bam kwai ha dwar U Blei. Phi ïohi ha social media kiei ki comment, ki comment, kito kiba comment, um shuh ba ki mih na kpoh jong ka kmie, i kumba ki mih da ki maw ki tei. Shaei kata ka jaitbynriew tip briew tip Blei? Shaei te kata ka jaitbynriew tip akor tip burom? Ki ktien kiba ki pyndonkam, ki comment kiba ki comment ha ki Facebook, ha ki WhatsApp, ha ki WhatsApp group. Ka rukom kynthoh ka jong ki, i kumba ki mih na u maw u jingpynthied. Ka jingkylli ha kane ka janmiet, ko ki nongshong shnong jong ka shnong Pohkseh. Ka jingkylli ha kane ka janmiet ïa phi kiba la ïa ban ïohsngew lyngba ine i tyndong jingpynsawa bad ïa ki kiba don ha kane ka por. Ngi la sap mo ïa kane ka sap tip briew tip Blei.